Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalapin tip baga jingbam la jongka ban phat yaki bor na ka enforcement wing jongka ban don banta ha ka jingkhan rakot yaki nong bala barjala haki banta ha ka than sora min ha ka khat pratre unailar araja arpusan hi ka dei namar baga tanat ka duna kinong trai kasunjok kalas dang ya ka jingkhanra barjala ha ka khanre tere unailar arja arpusan bat ha ka te sngi kat badang khanra ha NIT campus site sopen lawan ki bor pulet ke balapin sange lai keren penbait ba an penlong ka jingkhanra ha ka khat pratere unailar arja arpusan haring kat ki bor badai pet nakatanat enforcement wing ka Khasi Hills Autonomous District Council nakatanat labor ka sarkar jala lem ki dekhot noyalam naki seng ki betre lang ha ka sunjok lem ki bor pulet henry naka council shamla don ba wan mi satya Kari gajing pansyay kalami no executive member ubari pet ya katana trade joka council uba Winston Tony Lingdo hakmat ka sunjok ki hindrit ligi seng balang ka than sora ki bahap a sora civil subdivision haka jia kandu haka arpau tarik nailar araja arpusan Kini ki Hindriu Seng ki kentop ya ke hinyo trap National Youth Front HNYF Southeast Sora Circle, Federation of Khasi Jaintia and Garo People Sora Circle, United Hinyo Trap Movement UHM Southeast Khasi Hills District, Hinyo Trap Achik National Movement HANM Southeast Khasi Hills District, Hinyo Trap Youth Council HYC Sora Circle but Central Riwar Youth Front CRYF. Habakran sikilat patay kubor uba banjob kongwer u Vice Chairman ulaong baka KHADC kan hap yakran bat sarkar jala ban khmi bnya halor ka jing ai work permit but labor license shaki bar jala namar ki jaka baki bar jala ki wan tray ki dang hap hapo ka jing pet ka council Shu ulaong baka sarkar pan kan hap ban pentip shaki bors nong yak jing don ki kam ki balat ki bala ban tray da ki samla try mulok khnang ban khanglat yak jing wan rong ki bar jala in wan ban yakan du yang minta kasngi beri pe ikat trade namar ba hakajing let jungi ban kanra yaki jaka katukat ni jaka haki thai sora bat haba ngilaya lenti bat bangilasyam bat hadin bangilaya poi hapo ka NIT net hangtu ngilai pedeng kajing kanra jungi ban syek yaki kot kisla bat hadin ka bangilayo ban syek yaki kot kisla mo ngilap ba ngi yo ibitang ka work permit bat hadin kajing syek jungi kalawan nak report kulit ban khanglat no yangi bat hadin kajing yakren te nakibor pulit gilang ba kajing wan shek haka khat pratrik kandai bandon rekat haka liang ka district council bat nakaliang ka bos sarkar nakalebo department te hadin ka khat pratrik ka bangilale ban shek te kamut nakaliang ka district council kila penpau hangi hangdi yakai ka ba kimshim lala ban poi namar ba kiduna palat kita ki Rio joki ki ban yu nomor kidang don haki we pak jaka ki bakin lek ban sonbe ban pej de tu kasni ha bang syek bat gilap be baki datang ki wok perwet bat ha kan pratarek hiru ke bangi ni syek ke bangi ru ngila pej ba ya ki kot ki slabat kat kum kilis ki bangi ngilap ha ka khat ndu terik kalong no babon bon ki kar ki barjala ki batrai hang tu kilajano pat ha kasni sonde ki lajano bat ngila yo ru ka jingtep bakila pet no te hadin ba nilayo ya kata hadin ke jingya don kalang jog ni usi ka sorabat ni nakaleng juga senjok hi ngila dawai na usi ba de ban penyo ya kales jog kita ki priu ki balaja nang bangin duk bakini shenu kilet shenu kiwan ba kini kinum don shu ken wat tang haka jela jungi wat namar ngi sutu syai baki bami hi ki de ki bambiang ki kot kisla ki bambiang ki kot kisla na kata kadau oh bangisa penbor ya keyboard kulit bakin perpoi yang ya kita kilis cuk kipri ki baja oi wala hangi keladon lupa ke kerteng ke jingtip ring ikwa pat ni kulit bakin ai ke jing pensai jungi bat naki bor ki badai pai nakanit ru kilakular hi bakin sa penpoi yang ya kita kilis cuk kita kipri ki baja cuk kita ki bri ki baja badai ki nong trai barjelang ti bat sakawai kalong ke bangi kwa penpau ne bangi ngim sawon ba ka kan trekam tang kawat pohonmen markati kadai ka schedule area ni so ni don kam ru ba nakaling ka district council bakan simkia bakan pej bat minta ka jing pensyai bangiyo ba ni don kam hi ya kata ka level clearance kaba kata ka level clearance kala bante lakam yo unu breu bawan nakiwei pat ki jela bon penbiang lut ya ki kot kisla nadu ke epek ki adhar ki panka ka police verification bat ka residential road na kichnong ki pakiwan
pi kan ni kan isngo badakan ni kalenti ka bang ilayo ya kajing sang isngo bakan ni kan kam te la kam namar bang itip bakan ni ka work permit menta kala de ka basu online system mo ka bala de ka basu online system ka bakila ban ban su online nakawai ka jaka kila nakawai ka jela kila ban online kila yo ban wan hang ni ban pen itang baki de ki bri ki de ki no fiction jo kari India mo nakata daw ka bangi ngim suhun tang ko no bat kawai hi ka ba ka mesi siru ka bangin ka sarkar ka long ba ngin ong tu ba yakini ki work permit ba sarkar kan itu kan issue tang da ka limit tang da ka limit namar ba bahkan haban perkhalem kai na ka banta ka jaj benri jungi namata ki dukhat junga jaj benri jungi ki badan kam yak ki badan kam yak ki kam bakin trekta namar menta ka de ka jinghiran hakani ka state jungi hi berwai ka de ka jinghiran hakala kamai kaji na kata kada obat sakui kepang ke ba ni haban ongru ya sarkar balada kan ni ka work permit kala palat ya kala palat di kalimet ban mungkin turu ka sarkar baka ka jingkang juga ni ka work permit bahkan pensange nak syua kan bahkan kang syua kan bahkan pet ka estimate kan bahkan baka ba kini ki jai beri jungi ki produkat jungi ki dekat juga jai beri jungi kin yo la ki kam ki jam ki badai la ke deh ki skill ni ki on skill ya kata bat kawai kapang ka bangi haban kentu ba bangila ongru ya IM menta ba ude ban kentu ya kisnong bakinu ki construction ni kinu ki private construction la da ki government construction la da ki wan hang ki de bandon ya kata ka ban itu da kisnong da kisnong namar bakiwan hang ki kejakan namar ba kanang ba la da ki wan hang ki kisnong rukin ai overtime lang kan yaki jai beri jungi hangti kata jungi yaki parakasi jungi hangti kanang ba kin batai kin bakata ka kam kalai kata kalai hangka akani ka construction kalai kini ka kam ba akani ka construction kalai kita ki kam ibu puncai kanang baki beri jungi hangti kin yo kin ka cintip bakin lej ban dan yo ban simentalam baki kam bakin yo kalai kamai kaji kajubab ka bang yo na IMT nomor ka jingbatai jungi ong bai ba yaki beri ki baka sarkar kala ai kata ka work permit dan nakaliang jung i ka dai tambangin kampen klan syu ba inte la kam yakini ki barjala da ka ba in ai kata ka level clearance ka ba in haban check hai ki dokumen nadu ka adhan nadu ki pangkat hadu ka police protection but hadu ka residential ka mut kum ka certificate rang bak snong kan nati rang bak snong kata hai ka ba i ba jing pensyai nak kalian pecung itu. Skau rebak lah dia. Kajing sukia ha kalian jungi ri berabor hingi ngidap hida kajing sukia namar ba kumoci ongno kun kiken hun song balang ngiyale ban penkut ya kita kini gibar jelai buan hang ni hari jungi balang kalalong nak kembangin syukuran farsi bingi haban penkut kijabo kila pergi babun ki bawan tu ya kari jungi bangi haban penkut ya ki tambah ngimla le ai namar kat ba ngiyale ban penkut andre ka sorka ka plilat ya ki lemba kini ki work permit pi ke baki ki asyaki na takadaw kadai kawai kai ini work permit la dei wei jingkang iba na kalian ka sorka ka plilanti ki wei pat ki jat benrio na ki wei ki state bakin poi ka jela jungi na takadaw bangi sakentu ya ka sorka ba kadai ban lada ka limit ka bakan isu ya ki work permit kalalong palat put ba kan khang no syua kan ya ka jingkang jong ka work permit baka banda pej benia banda eksamen benia ke na kata wei ka ba ni sokia kalong ka ba dap da gaji sosi lihat da si wan ongi kung pinong yalam jong kaseng halang haba new i ba nakaliang jong ka sarkar kapan i kini ki cing prila prenti kumala krenda nakalia ju syahmat mo ongi i ba kitu ki mender ki bana ki jela kiyo baru ki ke jela jongi tang nakadaw ba makikil ala ban online i ba dadu bala pasi kan ke digital India baka ni ka de ka ba ha ka jing pet ke jungi ni baka don ka jing up jing mana ka benta kari baka jai beri ke jungi namar balai ini let's say yiki kot kumbangi julek hati por berim da ka hard copy let's say ngin hapan lek banrung ban mi siki ps per ka jing pet itu ba kata kalong ka iki ka sibenta ka long ka jing khanglat let's say teraya kan ka juk ka benta let's say la ban ong la da ka slam du hapo ar kanta
kamu ya borok ki judul kam ki bakila la ban yo kum mangipau kum kapau mata ya kan kau work permit bagi ki kuat sela te kani kade ka benta ka ba ni penpau ba nakaliang juga sarkar kemel si la long kumba kala nyoben yang kirit pai namar ba hoi apokari India si mo berkowe kidon lagi jong ki tribe para ba mengi pai pat haka tribe ke jongi kepada ki kyung khasi ni syam ba ba ngi pe wat hakar kom thabur ru ka ba mengi ngi kalong ba hang ni hangi kamu lese ngi ba ki budo ki buru ki garu ban ngi khasi ki olang banit ban yakan ka hok tangnya tabut ya ka hok jangka KHDC te itai di tang i ki ba mangi ngi ya kata ka i bang ni ab jingma ba ka jingsha khnyot jongka jongi ki try muluk mo ni ki khasi te kani ka jing UI ki jongi kalong ba ha ka be daily ba kani ka jing penbiang sela nak kalian jongka government hena kalian jongka sarkar ha ka ba ong ba ka la penmi ya kani ka online ni singo bon ong ba kani ka ba ngi penpau ka jing ngau diau namar ba kimender ki la barung da ka bas namar kumba habang ni keli mene habang ye kendu bi MT yong kalong ka i ka ba e than na ka banta ka ba lada na kaliang jong kabor sarkar kamo le se kila ai ka ta jing itu na ka banta jong unu brio te kamo le se lada manta na kaliang jong district council lada ki khanglan kamo le se kan la banong ka ba bamla ken namar ban pediang namar ba inle persya kumno ya ka ba namar ba makir ki dehi ki nong shong sinong jong kari India nong ki bala itu ki de ki bri ki bala biang kita ki kot ki slab rokh ki bade ki nong shong sinong jong kari India tikani kan komot ni suthu ba kani kadi ke jing e kumbala keren sakhamat mene kalong ba lesi ki mender ki ba shuab ki wan sene komot ki apply lupa ba lesi ki don syate wi jela komanda daki ki layo e kani ka work permit ki sawan rup sene titang katahi ka ba nakaliang jungi kalong ba ni don hapadeng kejing sengau diam bat hapadeng kejing sengau bam don syuk kata kejing singai na kabenta ka riba ka jai meriu namar ba nakadaw ba kalong ba nakani kadaw jong kanika jing yo jing bi joki ha ka ba kin penbiang ki kini ki kisla ling ba ka online Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bate ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya